Ka Khasi Student Union jong ki lai tylli ki unit, kata ka KSU South West Khasi Hills District, ka KSU Mawkyrwat Circle bad ka KSU Mawkyllut Unit, mynta ka sngi ki la pynlong ïa ka jingïalang ban pynkup burom ryngkat ki kyntien ai mynsiem bad jingkitbok kitrwiang na ka bynta u samla Ferdinand Lyngdoh Marshillong, u samla u ban leit ïashim bynta ha ka International Visitor Leadership Program ka ban sdang naduh ka 20 tarik u Lber haduh ka 7 tarik jong u Ïaïong hapoh jong ka ri America. Ha kane ka sngi la ïadon lang naduh u samla Evans Roy Nongrum, Educational Secretary ka KSU South West Khasi Hills District, u samla Plos Borlin Kharjahrin, Environment and Cultural Secretary KSU South West Khasi Hills District, u samla Poldip Tongwah, President ka KSU Mawkyrwat Circle, u samla Rutherford Lyngdoh, General Secretary ka KSU Mawkyrwat Circle, bad kiwei kiwei ki nongïalam jong ka seng. KSU South West Khasi Hills District bad kumjuh ruh ka KSU hi baroh kawei ka long ba to khie leit ryngkat ka mynsiem kaba skhem. Ngi ïai don barabor ha syndah jong phi, la ha kano kano ka por ba phi donkam ïa ngi, ngin ïa long ba la kloi bad ngin ïa trei lang na ka bynta ka bha ka miat jong ki para ri, ki para doh para snam bad kumjuh ruh ki para dong para thaiñ. Ngin ïai long ki nongmait lynti lada kiwei pat ki para samla ki don hapdeng ki jingeh bad hapdeng ki jingtynjuh kiba ki mad ha kiwei pat ki bynta bad kiwei pat ki rukom. Te khlem da bun ktien, ka KSU South West Khasi Hills District kum ka dak ka jingsngewnguh bad kum ka dak jong ka jingsngewsarong na bynta jong phi samla, ngi ai ka jingkhublei kitbok kitrwiang, ngi ai ka kyrwoh na bynta jong phi ba phi nang lah ban ïaid shaphrang bad phi nang lah ban kiew shaphrang khnang ba kiwei pat ki briew kin ïohi ïa ka nuksa kaba bha jong phi. Te khlem da bun ki ktien, tang kine ki ktien kiba khyndiat, khublei shibun bad to khie leit ïa kaba suk ba saiñ bad wanrah ruh ïa ka nam ka burom ïa ka dong ka thaiñ bad ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei. Long barabor uba trei minot, wat hapdeng ki jingduna, long barabor uba trei shitom bad ïai beh barabor ha ka thong. Ba ïalam ïa ngi, ba don ryngkat bad ngi kum ki samla jong ka nongthaiñ, samla Plasbor Kharjahrin, ba dei u shongknor ba pynïaid ïa kane ka jingïalang, ba long ruh u Finance Secretary jong ka KSU Mawkyrwat Circle, i nongïalam na pdeng ka KSU South West, la Evans Roy ba dei u Education Secretary, i samla Rutherford Lyngdoh ba long General Secretary jong ka KSU Mawkyrwat Circle, ki nongïalam jong ka KSU Mawkyllut Unit. Nangta kyrpang eh ïa u samla Ferdinand Lyngdoh Marshillong ba dei uwei lane uba bat kum u chairman jong ka Federation of Persons with Disabilities, ba don ka thong mynta ban leit ban shim bynta ha ka International Visitors Leadership Program kumba ar taïew tam lane lai taïew ha ri Amerika. Te kum ka seng hi ngi sngewsarong ba ngi don kum une u samla ba ïoh kane ka lad ban leit shim bynta khamtam eh ha ka ri kaba paw, ka ri Amerika. Namar kumba ngi ïohi ha kine ki, ka ri ka jong ngi imat ïa ki kum kine ki briew ki thiah thai bha ka rukom ban peit bad ban ïarap kumta ter ter. Nangta kiba bun ki jingdonkam ka long briew man briew khamtam ïa kine ki briew kiba duna ha ki dkhot met. Te ngi kyrmen skhem ba ka jingleit shim bynta ka jong phi sha Amerika kan long ka jingkyrkhu na ka bynta khamtam eh ïa ka jaitbynriew ka jong ngi kaba ynda phi la wan, lehse phin sa wanrah ïa ki jingbatai kiba pher bapher bad ngin ïohi haduh katno ka jingïapher ha ki ri, ha kiwei pat ki jaka ka ïapher bad kane ka jaka ka jong ngi ha ka rukom ban leh lane ban sumar na ka bynta ban ai jingïarap na ka bynta kine ki briew kiba don ka jingduna ka dkhot met. Te kum ka seng hi na ka liang ka KSU Mawkyrwat Circle ryngkat ka KSU South West ngi phah ïa phi da ka jingkitbok kitrwiang ba U Blei Trai Kynrad un ïalam, un tien lynti ïa phi ba phin poi suk ha ka jaka, phin ïoh ki met ba koit ba khiah bad ba phin ïoh burom phai ruh da kiba bun ki bynta kiba phin sa sam na ka bynta ïa ngi kiba don sha kane ka jaka ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te sa shisien pat ngi kitbok kitrwiang ba to U Blei un don ryngkat bad phi, un ïalam ïa ki lynti jong phi ruh ba phin da wan phai suk sha ka jong ka jaka. Te tang kine ki ktien kiba khyndiat, mait shaphrang khlur ka ri, im slem KSU im slem ki paid ka briew Hynñiewtrep. Khublei shibun, sha jan. Te kane ka jingïaid lynti ban leit shatei shapoh ri Amerika ma ka shim dei kum ka jingtrei shitom hi ryngkat ka jingïarap jong kiwei pat ki briew kiba ïatrei lang bad nga. Ma kane ka long kumba 20 snem ban shon ha tang ban trei mynta ki briew jong ka khutnat kumjuh nangta ki samla. Te kane ka jingïaid lynti sha Amerika ma ka don ruh lyngba ka jingtynti na jong kawei ka NGO ma ka dei napoh Delhi.